haga arterik jom nai mejos now hajar henriu uwei u kena school u bopule ka MBBS hapo jo ka jella Kerala ula sen ya ka we ka message ha ka WhatsApp jong u pa u jong u but ha ka ne ka message ka don ka we ka file but ka bala tho ru kumne parlok jonga sen ya ka ne shanga na sikar pha ya ka ne sha ki khna kan thai ki badon sha hostel hang ne ki don lai spa tali ki jingli na ka banta jong ka exam need ka ban salong lashai ka singi kumta ukpa jong u khna ulam mare be vot shapo jong ka PG hostel ka badon hapo jong ka sikar jong ka jala Rajasthan haga ta ga ju ka mit ka ba u ula yo ya ka ne ka message lingba ka WhatsApp ka jong u khlam le AA hanrai ha ka step ka bobot ula ai ya ki kot baro sha ki khna ki ba sa ha ka ne ka hostel hadin jong ka exam ula pen I ya ki paper baro ha we ni ki no hikai ki badon hajan jong ka ta ka we ka jaka ai jing hikai but ula kaliru ba katno tili ki jingkali ki ba kanthop hapo jong ka exam lingba jong ki paper kumta ka long ka ba e ya u bo ngej ba jubab ba kini ki jingkali ki long ki ba dei na ki khandai photuli ki jingkali jong ka biology baro khandai photuli ki ya dei be thik na ki saufusantali ki jingkali jong ka chemistry baro saufusantali ki ya dei be thik but baro kini ki jingkali ki long be thik khlam bakla watang khindiatro kim shamla ja satya wat way u full stop but u komaro na ki chispa phra photuli ki jingkali ha kane ka nits paper kumba chispa lai phusantali ki jingkali ki la debban laitu lupa naga bata jogi to ki bom patip e shaphang jong ge exam ba hadu karno ka long ka don kam sha yanga bangan batai halor jong ke exam bat kata ke de ka exam jong ge nit ba ka ni ke exam ke de kata ka rai na ka bata ka lawe jong ki palat ar pho ar lakmut ki khna school hakeleng saudong jong ge India bat ka ni ke de kata ka medical entrance exam ha baro ka we ka India lani kata ka exam hashwa ba kinyo ban pule haki kam doktor ba ki bru ki haban pendap ye ka exam hashwa ba kin kilalong kum ki doktor bat kum bangi tip ka long ba ha ki doktor ngila haban shania ye ka jingim ka jongi we pu we bru ha ka ne ka perthai hanrei ka ai ka bajia lada ki ne ki jingli ki la light tu no kum ne pat but kani ka daw ka de ka sin ka ban ning kong tam ha ka history jong ko India ba ka National Testing Agency lani ka ta ka NTA ba ka haban pinsange no ya ka NEET exam hashwa ba kan like tu ki jingli u don we u bru but ya ki dur ki jong u la lap ba u dei we ni ki rusan per thai na ka party BJP but what u education minister jong ka Rajasthan ba u ni u bru u don saungut ki khon ki jong u hanrei kini ki saungut ki khon ki jong u la ban dap ya ka NEET exam ha usnam uladap but uni ubri ula deptip lupa shibna shwa ba ka exam kan wan but day lingba jong du bri ba kini ki jingli baro kila laitu perkhat phi ka ai ka banja yu khna ubala tracy tom mit labat sngi ha baro shisnam tang na ka bantaban pen khre ya ka we ka exam but hadin bala dep tho ya ka exam ula haban perkhat ba ula la ban pendap ya baro ki jing pen khre ki jong u baro shisnam ha ka ba ula shong thaj bat penlut ka por ki jong u ha ki sngi shuti hanrei hapdeng jogita ki jing penlut ki jong u ya ki te ki shuti ula yo pen ban ya ka khuba ba ula hab ban tho byang sashisin ya ka ni ka exam but kan simpor palat arbanai perkhat ya kata kumno pisngau but kan ni kan jia be thik ya baro ki to ki khna school ka pen khre ya de nagata jong ka NEET exam bon na ki kra deban thit ye ki note ki jong ki don kat to kan ni ki bom sam la don wat tang ye ki kot ki sla ki jong ki kil haban pan kelyang na ki we haba ki yo snow ye ka ba kum kata ka khubar kumta ki snow ba kata ka jing tre sitom jong ki baro kala long le no eno kumta kalong kabadon kam hanrei ka long pat ka jihikai kumta ngiladon kam ban bu de ka nu ku ka lat namar ba phin omla satya ban bu ya baro ka we ka India ha ka ju ka kerdan kumta la kumno ka le ban don ka nu ka lat ha ka be bat ka ni ka kam na ka ban pelat ye gitu ki ba dei ban pelat bat pat ye gitu ki ba dei ban bat ka jingkali ka ba mi hangne ka long ba nangno ki jingkali ka la laitu namar ba ya ki jingkali jong ka exam NEET la dab ban print ha kita ki jaka ka bala ithu daki bor sorkar kumta katkum ka jingwat menya ka long ba kini ki jingkali ka la laitu na ka we ka jaka shonkot napo jong ka Nasik jong ka jala Maharashtra upriu bala donji ade bat ka ni ka jaka shonkot la ong ba ula lute ye ki jingkali hakikat to ka ni ki bru ka ba u udon ye ka jinge ade bat ba ula penpoi ru ya ka ne lingba jong ki network kini ki bru kim semlolong kum ki weipat ki khna pule
hanrei ki dei ki bru ki batrei ya ki kam bagla dab ban don lupa ya ka jingmut snu bat ka rukom ka bestan bat ka tagalong ban kyar na ka jinglap ba ya ki ki jingkeli on omla satya ban shondur lingba jong ki mobile phone penban la pendon kam da ka kor scanner ka bala ban ra da ka basuk bat ka ba pen isai bhai ki do ne ki jingtha bat ka ba kham pen kendit chu hang ni ka longba uni urunar ula snaru ya ka server ka beri ban ya da ba on omla ban yo pa ba ya ki jingkeli ya ki to ki ba nabar jong kan nashik kumta lada ka don ka nu ko ka jingpha saki wei lala ban buri bat on omla satya ban yo i da kinu ki rukom pit menya kat kum ka jing yo i ha ka wei ka lat pha ko bor ko India ka Indian Express wei u khna pule doktor u bala te ka kirtang jong u da u subham khernar napo jong ka nashik la ong ba ula thit hadu kumba shi phau lak tingkai e ya ki jingkeli na ka bata ka NEET exam but hadin ka taw la shna soft copy ya ki jingkeli jong u baro but ula di hagador khat san lak hapo jong ka gorgaun but ya ki jingkeli la pendon kam ban tho dagi kide ki bala shu antat ba kide ki bala me napo jong ka gorgau but ka ta galong ban penkalai ki jingkeli ki ba dei ban long sha ki kato ka ne ki jing penkala but ka ta galong na ki chispa laiposan tang chispa arposan teli kilong ki badai but ya kita ki wepat ki jingkeli la ya khrelang bat kita ki banabar kumta la shu antat ba la da khailang kilong baro kumba sounds pa shipotuli ki jingkeli kumta ya kare ka jingle on don weru ubanang snow artatin namar ki babun ki ko man chnai ki jingkeli ki dei ki badab ban penbet penbyang lupa kumta hadin sitayo ba kini ke exam jonga NEET kaladap bat kata galong haga arphun ru turik jomanai april jonsnam 1000 arphun ru wei u doktor na gorgau ulayo ban thit ya kini ki jingkeli na ki arngut ki para ki jong u napo jong ka jamwa ramgat hagador kumba lai pholak bat kita ki arngut ki dei u mangilal bat u dinish biwal kenmau ye kini ki ardali ki kertang namar ba kini ki long ba don kam bhaban tip nagabta kini ki exam ki bandang wan ha kini ki por ha kini ki snam ki banwan namar ba udai uwene ki ubla pha ye kini ki jingkeli sha u khun u jong u ubatmu ban tho ya kini ki exam NEET napo jong ka sikar hanrai kini ki e baro kin omsange satya hangni dai haga arpu khundai turik jong april josnam 8000 arphon riu ba kini ki arngut ki sipara kilas dang bandi ya kini ki jingkeli ki jong ki sha ki to ki ba kwa ye ki jingkeli but dai nangne ki ne ki jingkeli gra poi sha ki nong ai jingmod jong ka MBBS hapo jong ka sikar kata Shaw Rakesh Kumar Manwaria bat ula thit ye ki jingkeli hagador kumba sanlak tengka batang Rakesh marwai ula ai ye ki jingkeli sha ki news pa ngut ki khna pule but way na pedeng jong ki news pa ngut udai u khna pule MBBS napo jong ka jala Kerala but Rakesh ula di ya kene ka jingkeli hagador laipo hajar but udai ule ubriu ya ka bangala daban ka daun nadu basdang jong kene ka video bahaga artrik jong nai me une u khna pule napo jong ka jala Kerala ula pha ya kene ka jingkeli sha ukpa u jong u ubron hapo jong ka sikar but haba ukpa u jong u la yo ye jingkeli ula pensisha ha uwe unong hikai ubla shim ji hikai hadin jong ka ta ka exam kumta haba une unong hikai ula pek kumba chispa laiposan na ka chispa prapo tuli ki jingkeli kilong ki biyadei kumta ka dei hagiri ka por ba une ukpa ujong u la pensi shaba kini ki jingkeli baro kim shamla dei satya kita ki jingkeli ko shu antat hanrei kini ki jingkeli ki long ki besisha bat kini ki jingkeli ki la laitu ningkong lo file de ka complain hapo jong ka sikar hapo jong ka Udayok Nagar police station bat ka deiru nangne ka ni ka jingjia ka sedang kat hadu ba kala penkendit threat ye ka India baro kowe kumta nagalyang joki police kila ong yu uba dei satya ban pensa pryang ye ka khubor hamsaya halor jong ringamat bat ula pha no yeki bat hadin kata kila phone by direct sha ka NTA lani kata ka National Testing Agency ba ka dei ka agency ka papanya ye ka NEET exam nagalyang jong ka NTA kala penbit penbyang ya ka jimbetip sha ka Central Intelligence Bureau lani ka CIB bat nagalyang jong ki police jong ka jala Rajasthan kila long husiar bha saphang jong ka ne hadin kata nagalyang jong ka State Special Operation Group lani ka SOG kala sedang ban tokit ye ka kam ha ka ban ningkong nagalyang jong ka SOG kala perkhat ba kani kala ba don ka nu ka jingjia ka kerpang bat haba kila budin ya ka jingtokit ya ki jingkeli ka shu antat
hangta ki salab bat sngo thu ba pleng don AA halindat jongani kila laba na ki di jingkli ki shu antat ba kila pha bon sin lingba jong ki WhatsApp kani ka bamut ba kini ki jingkli kila sapryang hakaleng saudong jongkori India but day halor kani ka benta nagalang jong ki nongwat bria kila pensisa ba pleng kini ki jingkli ki day ki bala laitu laslam ba katkum ka jethu jong additional director general jong ka COG u Vishal Bansal ula ong ba ki khna school kila yo ya kani ka jingkli shite yo hashwa ba ka exam gan sedang but ka day ka ju ka kam haki katu kat ne ki benta kila poi shibnai hashwa ba kan sedang ka diga exam perkhat ya gani kumba shibnai ai kini ki jingkli kila daban laitu bat bala ai da manu hanrei nagalyang jong ka bor sarkar bat ki agency kirang yo thia lengai ha ka pakhadu ka dei ha ka khat atrik jom nai me jom tausnam 8000 arpon riu nagalyang jong ka NTA officially kala cancel no ya ka ne ka exam nit jong tausnam 8000 arpon riu bat ka jing to kit na ka jing laitu jong ki jingkli la daban IT no ya kani sha ka CBI ka ba platam ha ka ne ka kam baro ka longba ka ka braja ya ki para jong u bival kata galong u mangilar bat u Dinesh Bival namar kila thet ye ki jingli na ki doctor napo jong ka gorgaon bat kila diru ye ki shaki ba bon ba ki bru hapo jong ka sikar u wene ki u de u Dinesh Bival u ba deru u wene ki khot jong ka BJP youth wing lani ka ta ka tip da ka Bharatiya Janata Yuwa Morcha unki bru kala pinsa phriang ya ki dur ha ki rinsan social media na ka ta jong ka lawe jong ka dur jong u Dinesh Bival bat kila kedeuru yu kum utau noyalam jong ka parti BJP kawe ni ki dur kabala thoba ude u district minister jong ka Bharatiya Janata Yuwa Morcha hapo jong ka Jaipur hanroi kani ka dei tang ka jingsdang kumbangi tibba u Dinesh ule shondurlang bat kinoyalam jong ka parti BJP haga jingpat pau haga rinsan social media ki jong u kani ka kenthop ya ka dur ka ba u le shonlang bat u education minister jong ka jala Rajasthan u Madan Delawar perkhat phi ya kani u briu bra sha kana halor jo ka jinglai tu jong ki jingli jong ka exam nit u don ye ka jingdei ka bajan bat ya shondurlang bat u education minister jong ka tei ka jala Rajasthan ba katno ka long ka ba bakla shisha ka ni ka rukom pat bai kumta ha ka we ka video ha ka ba ula kerpat iki pajba ba kin jit yu kertong jong ka BJP hapo jong ka Rajasthan ha ka ni ka election ka latap da ka ba ula ong ba nga kerpat ya phi baro ba phinsngo bhaban a ye ka jingkershan ya ilet nanpal mina hanroi kini ki a baro kim pat sam la kut satya hangni katkum ka report jogo wei kala pathai khobor ka tip de ka India Today bagi para jogo vival kila dep tip lupa ye kane shibnai hashwa ba ka exam ganwan badai haunu snam bagi ni ki jingli jogo nit ki salaitu hadin shibnai kam shamla dei ka jete ha ka minute ka bakhadu bagane baro ka dei ka jingthmu ka bala dep ban plan lupa kaba kampen subas new shushu hangni ka longba saungut ki khon jong ki para ki jongu kila la ban pendap ya ka nit exam ha udu snam ubladap but shai kadar ka jingli ka longba ki jingli ha udu snam ubladap ru ki dei ki bala laitu ladangi pe ya ki number ha ka ta ka jingjiarang khan habangi pe ha ka ta ka jingpene so pa ba baro ka wei ba ubru ubla long u noyalam jong ka BJP youth wing ubala ya shondurlang bat u education minister ubala deptip lupa shibnai hashwa ba ki negi jingli kan laitu bat haying jongno kini ki saungut ki khon ki bala pendon kam ya kini ki jingli ki bala laitu ha ude usnam ubala dap hatu kane kade tang ka jingjereng khat ne don halindat jongani kumta ngi don kam ban yo ye ka jubab halor jongkini ki jingli baro bat ka tai ka long ba shi sin ba ka tai ka jing to kit ka bla dapan pen bai ka long ka ba khoj namar ka ta ka don khindiat ka jingkerman ba kan sa don ka jing to kit ka ba khoj halor jong ka ne ka jingjia baro namar ba hashwa ba ka jing to kit kan sedang pura kila daban pen bet pen biang lupa ki nong to kit ha ka jala Rajasthan gila ong ba kam shamla dei satya hapo jong ka Rajasthan ka pedengdu jong ka jinglai tu jong ki jingkli hanrai ki ne ki jingkli jo ka nasik ki dei ka lai tu napo jong ka Maharashtra ha ka ba u DCP jong ka nasik ul ong ba kata ka jinglai tu jong ki jingkli napo jong ka nasik ki dei ki bom don nong rim ha e ru am katkum ka jingtu kit bat ya ki ne ki jingkli om shamla prim satya hangneru bat ka jingli hane kalong ba mano ba yathu ye ka jingsisa bat mano bala shukar namar baro artli ki jala ki persang ban keno kawi ye ka wipat
bat ki ar po ar lakngut ki knapat ki dei ki bla syak khnyat hapdeng mentah bat ka lawai ka jongki ka don ha ka jingma ka kraw nagalyang jong u director general jong ka NTA u Abhishek Singh u la ongba kam shamla don ka nu ka jinglai tu jong ki jingli jong ka nit hanrei ka don tangkawei ka PDF ka bla pensaprang bat ki don shibon ki jingli ki bla kuntup hapo jong ka ne ka exam ka ba mutba lada chispa life husantali naga chispa pra potli ki jingli ki long biade katkum ka ne ka jingong ka jong ki ba ki ne ki jingli kin om like tu satya hanrei katkum ka jingong jong ka NTA ka ongba ki ne ki jingli ki dei ka bla like tu kabamut ba tang lada chispa prapo naga chispa prapo tuli ki jingli kin syak penthut pnyo ki ta ki dei ki ta ki bla like tu bat dei na ka ta daw ba penlong ki bru ba kin khot ya ka NTA kum kata ka National Tempering Agency bat ka ne kam semra dei ka sin ka baneng kong ba ka la jia kumni ni ken ma hosnam ar hajar arpo sauro kila don ki jinglai tu jo ki jingli hashwa bagan wan ka exam jonga nit kani ru kala jia ha ga ju ko rukam ha ga ba kila don sibun ki bru kala siu de ki pholak na ga ta ban thit ye ki jingli ha ga ba kila don katu ka ningur ki khna ki ba ngin omla asatya ban batai ye ka jingyo ga jongki ye ki mak ha ga ba kila don hadu kumba ru phon yongur ki khna ki bla yo news pa ar phumak na ka news pa ar phumak perkhat phi ki don hadu ru phon yongur ki khna ki bla yo full mark news pa ar phumak bat ka ne kala penkendit hadu kata hoj watla kala don ka jing persya syapang junus nam ar hajar arpo sauro kat hadu ba ka ying bisar ba khlidu jo ko India ka Supreme Court kala haban tur klar ye ka kam bat kala don ru ka jing tokit jo ka CBI hanre kam shamlami kanu result kidon tang ku ba katu kat ne ki barit ki baria ke bla syakam halor jo ka kam tang katu ka ne kala yo jamin no bat ha ka ba kadu kam shamla don ka nu ka jingkala kumta ka ne ka jingpen baik karang ne haju ba kam shamla don ka nu ka jingpen kala halor jong ka mat ba kam shamla don ka nu ka jing ai jing khain ka shai ba ken le nagap ta ban pen bha ya ka exam jo ka nit ba ya ka NTA om shamla khang satya lani kam shamla trekam thmai satya bat la de jor ha ka arsnam ka bradap ka jinglong jingman ka dei ka ba kham snu menta ha ka ba u education minister jongori udhar menra pradhan ha ka ba ula phet no na ki nong tho kubor khlam dala ban jubab hadin jonggi ki ei ki baro ya ka exam ka ba thmai la hab ban pen bek pat hagaba naga lang jong ka NTA kala ong ba baro gitu ke ya le ye ke exam kim don kamshu bandang register ye ledi sachi sinpat kin om don kamshu bandang siu ye ka nu ku ke jingsu hanre ka jingkli ka ba shisha hangni ka long ba mano ban siu ya ka bor per khat ba ye ka jingsngo sik thang jong ki samla pule ke ba long ki ba yasha kat thadu ban penlong de ka wipat ka exam mano ban siu ye ka jinglut ka jongki hagaba palat ar po ar lakmut ki khna pule hakelang saudong jongori ki bla pen khre de ki bon bana ye ke exam hagaba ki bahi hasam ki la penlut de ki pho lak nagata ban pha ban yo ye ke jihikai ye ki khun ki jongki ki bon ki khna school ki la haban im ye ke jing im ka ba so sat bha kat hadu ba kim thya shu ha ka por minmit kim sham la khanshu ye ka ta ka jingta jong ka bor per khat ka jongki bat kham tam ki don ki tu ki longjing ki bla haban penlut de ki pho lak ha ka shisnam tang ba ken yo ban pen khre bha ye ke exam ka jing shisha ga long ba tat hadu banda pen kala ya ka ni ko rukam bat tat hadu ba ga tai ka jing ai jing khain jong ga tanat ka long ga bit ka byang lim kum ta ka ne ka ju ka kam sniu kan dang yai pteng hadin ar bat laisnam hadin nang ni ka jing lai tu jong ki jingli kan dang yai pteng nang ni sakmat kumta lada phidei ukhna lane ki kimi ki pa jung khna ngas ngau thu ba phila tu jingkerman hadu kata marsen yo i yakini ki ei ki blajia baro kane kadang long kumju kumta nga la ban ong hangni ba ka exam kam shamla dei satya nagata ka jingim ka jongphi ba ka long ka ba dei ba phlong ki ba job ye ka jingim ka jongphi watla phimla ban pendap ye ka ni ka exam ru kumta ka thong jongphi kam dei tang ba phlong ki ba job hanrei ba phlong ki ba la kumta be ye ka ba bha bat ka jing job kan sabut ye phi kham tam ha ka ka perthai ka menta ki don da ki hajar ki thong ye ka ba ubriu la banjit ki bala ban kirsan ye phi ba phensan ha ki nu ki kam ki ba phi phi sngotanat kumta ka ne ka jinglai tu jong ki jingli jong ka nit exam kala penlong ye ka jingdu jingshania ye ki kimi ki pa ka ba pha school ye ki khun ka jing bom skan shu jong ka koit ka khya hapo jong ka rindia namar yo le se ki ba rung shagre ka thup
ki day ki brew ki bom sham la pensitom yela de haga jingpule hanrai ki day ki tagi bla rung namar ba ki don ye spa bat ki jinga day bat ki bor sanshar hapo jongri India kumta ayu pisngau halor jongare ke jinglong jingman jongka NTA hapo jongri India skobha sakomen kublej bunta thadu pigendu haga witpat ke video